Ka Meghalaya Age Control Society haringkat kajite lang bat ki college kumju ki university ki badai na East Castle district kum shibanta ban pen sapriang ka kubor ban kia na ka jingkhan ben ya ki brio ki ba em mol pnyang HIV ha ka im lang salang kala penlong ye ka tamasa ba ars ngi balatip kum ka Red Ribbon Youth Festival ya kani ka tamasa la penlong ha phalau ka State Central Library Shillong ha ka ba la penlong ki program pair kum ka phawar ki jingrodor ki jingruai ki jingshat bat yoi ki pat ringkat ka phang ban tep bat yada yok yang HIV. Ka Dr. B. D. Cruz Project Director ka Meghalaya Age Control Society kalai thu bakalat sapriam kunyang HIV kadai na ka jingsong kha phathar klem jingeda ka jingpran kam ye ki ju ki inject karnia khamtam ki bai di drugs ka jingais nam klem da pai bnia bha ne test bat na ki mi shaki khon Kini ke Red Ribbon Youth Festival kadi bagi penlong dekat Meghalaya Age Control Society rengkat bagajing trailang bagi colleges ke bahang dan hang ni apa East Castle Hills rengkat bagi school kat tu ni tinggi school kini higher secondary school bagi university ka phang peding mo ka theme jang ni kadi empowering youth for HIV and stigma free society inshimi ni ka theme na ma bingi so thuop I mentalong kabun phang ni ong stigma ni mo lang ka community sungwit am ya kani ni ong brio bagi pang HIV ne kini mo tinang takada brio kidang kimpat semula ban pediang kapta teng ki brio ki nyoben ya mi ki wei ni ki ong bagi kidon kini ke jempang ni tinang takada ni ko ban pesung thuoi ki na samla bagi di ban pediang ki khasus haga em lang salang dang bagi ki brio ni kidon kini ke sitam ki la ban wan wa ki jing sumar bagi yo sumar kam kloi nang ro bakan ya da bagi pensap yang ki wei pat ki brio ba em ba ni knyang do menta ngidon kumba brio hajar tam apa akan kejelas untuk hoi kita mo ngayon mental kom songkha songman ka bangklam da dan ka jingyada ni unprotected sex kita ko di gawin kita mo jong kan ka jingpang ti ka chu do gawin ka de ka du kom bagi inject ikini ki drugs da ka penan kami ki de ju syringe way pat kita ko kloi bane bit kenang ta pade ka way pade ka long ng bagan ni ka jing ice nam da ka di islam ka bangklam pat da ha den de menta ngila bod ngila license le ikini ki blood ti blood bank berpai ti nak kata kata jika transfusion ke pendek nak ke ice nam siwe pada ti kalau dunam ha long kalau long negligible kan ti le kampun hi ke di nak nika ban ka juru la ban yo aru nak kimi spok kimi ki pa ki badan kan ni jikpa ki le chi ki kuon ke ka pa bi armet pa bi khai mentang ngila habaro khati jaka bi ajik suma dan mentang kini ki kenthei ki bawan khakun yong ki antenatal check up ni le kan ni ka counseling nang tangi sa test kita mentang ni Jepang dikata kala long habaro khati kini ki jaka ba ai suma nam tang kini kenthei ki banwan khakin dong kenthei ki ba armet mo den dei ki don ro ki kenthei pede ki bamwan che ki jing suma ki ba khakun ha ye ko mi ki to ngim cham la man yo ken ban test ki ma kim wan che ki institution kim wan che ki health system ban yo ban test ta chu ki nei ti kum ta ru ka long sitam ban bat pede ba ki kum ba yong ba ki pa pede mo ki spouse ki pede teng de ki la long positive ki ki meru ngim la ke ban pen body ki ba kin wan ban test mana banta ka testing hi ka long voluntary ikin thei ru ni ha ban da council shwa ngi sa test ngim la ba ngi chong ba em ngi test ba ki mo
di bandar ke jing so tu nak kata kadang ni sepenlong kini ki awareness campaign produk kami ada menta asing itu kena bagi ni kena samlar orang ni di kila mi sabar kini tu kini ke juga kubur ba kalong dan kam hadu kata bantes banjo ban suma nang bablei bakin we bing la aji suma kemot new virus tu la kampiar yang ke viral load ke la kampiar dekat transmission sekiwei padaru kala aduna sebun ke ni tip hi ba kan ni kan drug injection mo ki drug users ki kamlong tak kam loi banjo kini ke jingpang nambar bakin kim dan kamlang no ju syringe kena manta jong katangi ni ai ke awareness ba ki brio di pedan kam kembali di drug users tu kim dan kam ban pedan kam la jong syringe kata kedi ko ko buat ndai bengi encourage ki ba ki den pan kam bakin di drugs kendai pen shai ki ba apa ki inject drugs ki di dan la jong syringe ndai tang drugs nang ki ki injection dem dan pan kam bet tang do la jong syringe bakin habret no kan melapan dan kam ban pedan kam syu tau syringe dia nang we syringe brio kata kedi ko we naki awareness bengi ai ni dia nam tak nungut ki ong ki ya kita ki drugs te ngim dan study nangi ban ong kan nungut ki kena ki badi drugs ne kan nungut hakinu ki pockets kambon ki badi drugs se kata ti ngim dan ka ki titas ni dan ki program semua na banta jong kini ki ong ki brio ki basong makna jempang ong ki PLHIV mo ti na banta jong ki ni dan pun ki ni dan kena care support and treatment kamot ni ka hak ta ka division mo ka component jok program ni semua na banta jong ki ti nang tangi dan ru kini ki bagi ong ko pada ka component ni ong ka targeted intervention dia kata targeted intervention ni le betik tang na banta kini brio ki bedan ni ka jing stam bad ru na banta ki tu ki high risk group kembang bun banta fi ong kini ki intra drug users intravenous drug users nang ta kini ki FSW mo female sex worker ki MSM ki LGBT ni abon kini ki high risk group dia na banta jong ki ngidan la kita ki targeted intervention ke bagi trebetik tang banta jong ki kumjur ngi chile ki ki prison ru nadan dan killing worker scheme ki bagi train na banta jong ki ni dan ke program ngi le betik tang banta jong ki lemba kata ngi ong fi kata component bagi part targeted intervention di target dan ki NGOs ki batray lang bat ni dai begitu ki tray ha padang jong kita ki FSW ki IDU ki FIDU ki groups kan Jepang ka sapriang si pagbahi ndai tang hanu no namar ba ta kin la song kha bai wei kilalet si ki wei nei te agar kom song kha song man ti kan sapriang gen wei wei no la kim priu kim te ka status nang ta kadang kani goi ka wei na ki activities bangi lem tang ong ni ha ki posters ba bon ji tho know your status ta kadang encourage ki priu bakin one test kana ki test ki tip ila dia bakin long posted kin song thu kum no bakin ya da bakin transmit ke Jepang si ki wei